Te menta perlu ke ki abun pha ki kena ki bawan kai sini. Te perlu ngawan sangkai sini tip kalong ne kamlong ne ke kamera. Nomor ki labun ki ba operate ya ka data sini takadau ngam tip cu ke kamera kalong gumno. Ngan imo perlu. Pek. Sathi perlu tenat pha. Pek. Dengan hier siti serum. Kan hier siti serum kalong gumno. Padon re meno. Oh, kiladon ki top fan jonga ki bapek. Kublai sibun. Ya pi baro ki parlo ki bapek ningkong ya kene live stream. Mentang adon sini sya mau hiang Giant Rock. Kene ka mau hiang Giant Rock kadon sya pedang jong ka snong labertun mau kelebat nonglat. Kadon ha Eastern West Castle Hills District. Ka district mai jong ka Meklea. Kane ka jaka kalong ka itnat ha tang ba om patlai surok. Ni syat ha ki surok kendau. Ki surok ru kilong ki ba khoru kram rei daka jingthang jungi ban wan kai sini kumta ngila poisuk. Phi yo i ba kibun ki ba wan kai sini kibun ki khna ki ba yale kai game ki ba yale kai mobile sini wan sangkai pet perlok set tai itanat bha apa ngan pen i bhai phi ngan hier saja ka ba kham best try ap mo ngan le cho sini phang ya sya perlok teng teng te hap pen se bha hi ya ka phat hap pen kemen hi kublai ki top fan jong amo kublai sibun ya phi baro ki ba pet bha ya kane ka YouTube channel ka junga kublai mentang adon sini sya mau hiang Giant Rock pet sya thi perlok riat bha able ski pet ki mau itanat bha perlok pengen pen i bha phi mo pet kum to long kum sya mau kelang pet perlok riat bha mentangan lekai sya tai phang ngan ring artat ya ka live stream sampai hadu banakut nang ma phin yo isa ya ka jing itnat jong ka jaka bat ngan sa upload ru ya ka video menta te ngale ya ka live stream ngan sa ring ya ka video ngan sa upload sa page nang ba phin yo i khambha namar ka live stream te kam da shai bhare namar nga shu le vertical live stream kumne klem ring horizontal ta kadau ne ki adon ru ki mau ya wan kai sene kumang ong phi mentan ya bun him ta kasngi tang ba bun ki khna pi te ngalet setai phang habia ski phi parlok nomar ba do ore sene ta kadau hab hier ski ani I tenat iskuin bha kine ki slad pet pengen pen i bhai phi mo pet kumto parlok pet angne don ru ki lau bniap ki ding rit ding prngop ani di noi mong tai dus ani me khardi mi mut sloden to pelajar khniat na me
na lane ya ki balahe lasan ru ki bawan kai sene himdai ban wan bread jakli wan bread jabo namar ba kakta ya ka jingkhu jong kamariang sene kalong ka ba itanat bha jong kamariang ona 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 hoi kuna ani ngamlach kiu shu pinga bata ka kamera ru oh kuna wan kren to kring mong yes ada ka to jan pet kumne ken parlok pet chu ngan bata kan ka jan to bata ko na mo pet ah kum to ngalak kiu shane sa jrong jong nu mau dei bang abat ya ka kamera ta kadau ngam lai de ban kiu ndre de ngalai ba dei bang abat ya ka kamera em ka ti tang siliang de kumno ngan la ban shan yu mau namar ri mau bom don jingki te parlok wan langa sok khmau ru wan am e me wan am e te ka ji sok khmau kam long e mo hakmat hakmat ka jing salak te la sok khmau makanaru om le re mo te snu jongaru la jrong ngala mut ban khap no yu snu ru tang ba de ga khet plat em namar la danga khap snu ngayo ba jong kli de ba ka khet plat ka sun beneng hakine ki sngi oi la rasit sngi te ka mariang kala saat nrei kasni kam pada klan bha don ki por ba sit sngi bha don ki por ba dum takadau la danga khap snu om don su ka bayada ya ka kri la danga phong tu pieru la da lengkot snu em kriat bha na kali nga jonga la da ngamla ban sumar saat kumta ngayo ba yang kli bet te de na kane kadau ngasa i jorong snu rum ta te na kali nga jonga ho ta ka disa nga kwa ban in no snu nrei la nga yak nga yang pat nga so thai phi da i snu kamla ban khap hi tang ba munta pat ba ka sun beneng kalong kumnem pe kadum dem taru mene te sit sngi tang ba munta kadum te la da nga i klengkot usnu nga yo ba yang kli bet nga haban tap tu pia bet te ka kli ru mentaru nga ra ka jan nga sem jan mene nga sem jan tang ba nga loj no pat ba nga shondur bat kine ki ba ya wan lang sene sha mau hiang takadau te kitop fan jonga kidon ki bapet oh kidon ru ki ba komen nengak ni hello hello parlok hello ya phi ki ba komen ya kane ka live stream that's the rocks yes yes bro te kublai ya phi baro ki parlok kan thai bat senrang ki bapet ya kane ka live stream phi inam ki jaka pet ngan peni ski namar banga syuring vertikal em takadaw ngan peni ski mo pet kate kisyong ki khna sathi pet kadum wada ngaring da ngara ngaring da kadien em da ngaring da dien te laban yo ibha tamanga ring daga front kamera kamne em kam yo ibhare namar bhanga le vertikal ladanga ring horizontal kam shahi kam yo ibha renga shu le live kumne te kam best da le vertikal te nakaleng ka junga ngam da ju kham le live ngale hi teng teng tang ba ngam da ju kham le live namar ba ngadon bet ha ki jaka ba duna network wada duna network te pan le live stream em kathut ka blur ngam tip menta kalong kumno ka shai ne ka blur ne ngam tip re stang ma phi hi ki bapet te ngan pen i sa chane mo pe ni ngam da yo i
kumto. Yes. Yes. Kumto lagi. Lagi baha thai kato. Oh, kumto kain lagi baha. Dengam. Le kumto mene kain. Ngade ban le kumto ban yu baha. Pe. Kumto lagi baha ki mau. Hinam. Itnat baha perlo. Pe kita ki mau. Utai ude mau. Ram telang athrai. Langiang kato kawe. Langiang kato kawe. Tai we pat ram telang. Mensua kide ki briu tangba ki kelamau no. Ya ka kenthe ki onda ka langiang yu senrang pat ki onda uram telang. Mensua ki briu kidang kelamau te tang subakla ki kelamau. Parlok nakalenga junga habang apoi sini ngakwa ban keren katokat ne ki kentin namar ba kidon ki briu ki ba bisni yanga hana ki kamba ki dei parlok te lada ki dei parlok balai ki one text bisni te hagading sa tada ki dei parlok te kim dei ban one text bisni kidon ru ki ba keren bisni lada ki yakenduk banga kidon ru ki bomnut ban ya keren markmat ki shu ya ben hari-hari shu kan hari-hari te nakalenga junga ngamso lada pia ben pia kan ru ngamso re rei lada phi ken parlok te balai phi ben phi bisni ya kam ka junga hatu manga ngapan thut se ka kam ka jung phi te manga ngadon la ka jung ka jing sutanat la ka jung ka interest te abang le iya kini ki baru ngale la ka jing sutanat ka junga don kimta bangale entertainment don kibenta bangale ya ki information te kane baru kare ka jing le khnang ka junga ngale khnang kini ki baru kilong ki entertainment te lada phi ben makna kano kanoru nakale ngajunga nganum kenrantin re mar ngale ya ka YouTube ya ka Facebook ya Instagram te omde te ka platform bathau mapi bathau ka kemi ukpa jong phi omde jong phi ki parlok jonga ke jong kito ki ben yanga te omde bathau maki ka kemi ukpa jong ki te kumno kin la ban bisni ban pentra nyanga kimnam la re to ben ka phi ben wada phi mon ban kersan ada phi tanat ki konten ki jonga to kersan da ka jing sotu lara phi mi tanat nai kersan ru ngamso te parlok ngamsa update ya ka video ka basai ngamsa supply da ka video saya pet senang makan sai sepang kane ka jingwan ka jonga sene mau hiang ngamsa pen i bhai phi ya ki jaka ki bentah ki ba itnat jong kane ka jingwan ka jonga sene mau hiang te parlok kumulai sibun ba filape kane ka shot live stream hadu khat lai minute kala yat kane ka live stream ka jonga kumulai sibun kumulai sajar ngu ngem sai siam biang haki we ki video